khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kine ki khyndiat sngi ba la lah, kata ha ka 22 tarik u bnai Naiwieng 2024, ki katto katne ki briew ki la leit ban tur sha ophis jong u Syiem ka Hima Nongmynsaw, ha kaba u Syiem ka Hima Nongmynsaw u Bah Plawel Syiem u la shah ktah kti. Katkum ka tyllong khubor bad katkum ki dur khih ba la ïoh, la ïohi ba kitei ki briew hadien ka jingïania kaba jur, ki la ktah kti bad shoh ïa u Syiem ha khmat ka jingdon lang ruh kiwei kiwei ki nongkitkam ka Hima Nongmynsaw ha ophis treikam jong u Syiem ka Hima Nongmynsaw kaba don ha Langpih. U Secretary ka Hima Nongmynsaw u la ïathuh ba halor katei ka jingjia na ka liang ka Hima ka la dep ban buh ïa ka jingujor sha ki pulit. Haba jubab ba kaei ka daw kaba la pynmih ïa katei ka jingjia haduh ban da shah ktah kti ïa u Syiem, u Secretary ka Hima Nongmynsaw u la ïathuh ba um shym la tip ei ei, hynrei jin lada ba ki kwah ban ïakren bad lada don kino kino ki daw, ka Hima ka don ka lynti ban ïakren lada duna ha ka liang ki jong ki lane u Syiem, hynrei la shu wan ban thombor beit ïa u Syiem. Oi. Jai, jai. Hey!